Lada lakhang ya kejingti daw yong bean la bun snementa. Kumnupat kikatu kat ni kitliw daw yong kitre kamlang hakaju kapor. Balay balasya ya kinong bala bun naki kibanabar jala bantrey hakum kini kijinglong jingman kibabu jingma. Balay bakata kajing pinsitom kapating bun sin kawan tang onda ladu no ya kiminsin brio. Aba ong banilek persya ya kan illegal mining. Hindi ban kem yikitu ki barit ki barya. Ngahi nga ong ba lada ka soka kalong serious. Mo ban penduk no igni kambi ay. Nengkong de ban kem show mining at di minister. Nang tayo transport minister. Nang tayo home minister. Kita baro kita ikibadon kita ni. Balay lami kani kajing penkanaan. Yo siu pai ba ulangnya ula petai. Ban se hab trei to habau pai ba ula la trei to la ni la trei to yung illegally manu ba nu ban ong ka sarkar kamtip. Government ni kumbakalong mantang iba kamdon solution. Kamdon policy kamdon solution. Kumno bagan solve ya kani ka problem. Kajing kang kadai tang ikot. Kibru ki ba yo ki ba ya ki ba jeng gi kita kajing sisa. Let the day ba don ka kum kata ka conspiracy lene don ka ka basal ndat te habi ban pun sistem ya kita ki ba don kti. Kajing thai bom dynamite kabajur ha kasantarik rempang mentau snem kalapin kindit shikat day ya kajing long bajarjar jong ka klau min sengat thangsko kaba ha east Giant Hills. Kini kajing ja kalaya lam sya kajing yap jong palat lai phongut kinong ti dawyang bunaki kibanabar kajela bat kibanabari ru kumjo bat katu kat ningut kiweipat kibalamin saujur. Wadla kalong kajing ja kabasngosi Henry omlah pat ban ong ba kani kalong kabamshim lakmi lenti. Niyo ba kani kajing jaru mensywa bat ngila pulih syapang jongka nakapor syakapor. Kajing ja menhauni ubnai baladep kapenbor yang ban keli yakatu kat ni kijing keli kibasyon jingmut. Lada lakhang ya kajing ti daw yong bean labun snementa. Kumnupat kikatu kat ni kitliw daw yong kitre kamlang hakaju kapor. Balay balasya ya kinong bala bun naki kibanabar jala bantrey hakum kini kijinglong jingman kibabu jingma. Sakat no tuli kimensim brio. Ngin hap bandu haswa bante lakamno shisendon ya kajing ti daw yong bean. Balay bakata kajing pinsitom kapating bun sin kawan tang onda ladu no ya kiminsim brio. Tungin nyepet menta. Gadeyo Aaron Lingdo ngapriang subhay pi syaka kelab thamai jong ka street talk. Haswa bangin ngam syaki benta kiba kambnya jong kani ke jingya keren menta ke janmit tu ngan pini thu shwa ya kinong yashim menta jungi kani ke episode ningkong ning sharp ngapriang subha ya Dr. H.H. Morman ibadai columnist social activist but environmental activist kumju ngai khubleiru ya iba wan shwa shooting ibadai general secretary jong ke Jaintia National Council Central Executive Council. Ngapriang subharu ya iba Learning Star Rembai ibadai President jong ka Jaintia Students Movement lani ka JSM Sengkme. Pakadu khadwairu ngapriang subha ya iba Dame Wanhi El Rembai ibadai President ka Voice of the People Party East Jaintia Hills District but udukhat jong ka State Executive Committee. Ngapriang subha IP baro sangut sa program ni kapor. Ngan sedang syani pi ba Morman kajing pethai hapo thangsko East Giant Hills om tang bakala pinkindit ya kibabon Henry kani kepen pauru ya kejingti do yang bean kebadang ja kodang ya beteng hadu menta hakatai kathan kumbai pilai asngo ka basdang la laipo laingot laipo sangut kibri kelayap hadu menta kejing kili ka jonga kalong namar ke ek ba phla kalong ba ka GHEDC ki pulit ka Labor Department kimshim latip ya iru halor kani ka jingja hatu kata ka penlingo epi
Kebelasibon ba aran hajing sisa hajing perkajung ke JHDC la se kamdadon kebantahang ni wala da kemenkalan kedai ke subjek jong ke district council. Handai namar ba kedai ke benta ke ba persya ya ke jingkang jong ke NGT. Matrai ke district administration kedai ke badan benta ke ba kiam hang ni. Te ke jingkit hi hang ni kedai ke district administration. Lada pikan mau haswa jong kan ne ke jingjia kumba sitia wai kalau don ke wai ke jingjia hang tu siktu gi thain ke ba ji report badan ke jing thai handai kumno la bure ek ne te ke handai da pin bod din ya tu pin lab ba ke first incident report jong tu ba jia kedai hasutanga CHC ke bomut ba kedai ke jingjia kedai siktu gi thain ya ke tu ko por ne liang jong ke district administration ne liang jong USP ro kila shuya penjai gitu te katari ke way ke district administration but kuma piong ke labor kuma compare la da ki dai kinong trei banang no nang no rei banang kong hi ke constitution jungi ke ai ke right ya uwai pu wai brio temut la ka labor act ko ong ba ya nong trei udai ban yo e ke hok jung u ke ba un trei ke hakata ga trei ke jung u ke ba katkum ko hok benta ke jung ugai te ke labor department ro hang ni imat kala fail gai dan bendon kam da ktin nong wai kala fail hak ba pait ba kini kinong trei kinom yo benta gai te kini atli hak jing i jonga kade ke jingit khle jong ke district administration but ke labor ha ba ya ban pentikna ba ka ne jing jia kan jia gai Tengi sekren kamnya halor kata kumdu gini ki beriu ki yo bandrung claim NOC claim labor license kata ngi sekren kamnya hari ni ke episode ko actually shoi ba wan shwan mani suthu ba kani ke area kadi kata ke area ka beriu spa ba hakini hangi habing ya keren chphang udawyong but kidan kita kum ki akhti pareng influential people ni ki beriu ki badon ya kata ka bor ki lawan control ya kani ka jaka la dang ong ta te kemut ki beriu ki banabar kimla bandrung kini ki jaka banti doyong lani man khayi pateng ya kani ka kamru kumju hadu kan ta kalong ke basisha Baik, pi kalong kumne bankong ke bankong ade asngau de ban aingu yang blai da ka jinglam lung ti jong ngela pois ni da ban simbentah ka ni ka panel discussion jong pi ba aron bat kum jong aku blai ro ipi don ni kata kum kata ka jing sisha mo namar chate hi ngitip ba udewyong udai be ujak po jong ki bru sakatain jantia te ya ka dewyong hi la sedang ban trade kam nadu naslem nadu ke por jong ki pareng ban andala poi haus nam khat khandai ni opeu seneng kum tu ka la sedang banti seduk chata tain jantia hills panang tu kala ter haus nam prapeu panang ta ki bru haduk menta menne bat hanrei hawar kat saupat la khang dala banda ka NGT pat hang ni ka pen i ba ki bru jo khamtam jong ka thain jantia kila treya uni doyong nadu kitu kisnem bat haduk mentaru te don hikum kita ki bru ki ba trei ya kan ikakam namar omla sudah ka pat kila melinda ki peusnem ban trei ya kan ikakam dari ka nadu bala ban sendat ka NGT ka penkendit ya ki bendru ka penkendit ya ki pajba na markin pet che mar nadu bala yo ban tre dewyong ki mencua ka tangentia ka long basa din hadu kata-kata lag hade ka pure ku buthi dene ha kinu ki benta ha ka yo ka kot kilong ki ba sa din hande nadu ba kila tre ya uduyong ki bru sapok ka tangentia kila sedang ban kiu na ka yo ka kot jong kila ru kala sedang ban kiu pat singothu hi ba ki bru ki kwa ban tre ya kani ka kam kim kwa ban pendu lene kim kwa ban khang ya kani ka kam hande jai ba ka NGT kala khang te kala kila ki bru kila sedang ban tre ka bari khamtam saki thain ki ba long khlau saki thain ki ba jengai na ki surok ne ba namar ka swa jong kata kapor ngio i ba ki bru ki bu ya dewyong ki penlong dipu hajan surok haki thain 6 kilo 8 kilo stay ter
kibu dipu hang tu bat nedu bala khang ban da ka NGT tementa kibru kila sungu tu ka ki kumba ki sungu tu ba kumba kila du ya kata ka jing trei ke jongki ande bat la kata ru ki persang ban le hakanu kanu kurkom ban yo ya kata ka jak po jongki khanang ban support ya ka family jongki ban pha skur ya ki khun jongki cha ki benta ba per Ba lain sang kan chapi dan ni em ki beri ki ba control ya kata ka jaka naman ngkeli namar kumnu ki beri ki mendabar ki yo bandrung ban khai pateng ban ti doyong lada ki don kita ki influential people hapo kini ki jaka kumnu ki yo bandrung ki beri mendabar Toh aku beli sar kan. Bade ngilang borok ki ba hesmentah ni. Ban ong ba kumno ki yo kalong ke ba ban jubab he. Pe mchua ngi por bam pat sem laban ya doyong. Yo I ba uno u malik doyong suang no malik doyong try u ba kwa ban thet par doyong tu. Haba urung sagano kono snong urang ba snong ne kador ba snong ga dewan tip. Dewan panbon lagi kinong sensar snong geng. Te lada uwan ra ya kini ki labor ke yang uru dewan tip. Ki kadai gar kom sensar snong ki dewan tip. Hakan kom kanungut ki bar jela mo ki negenu kanungut ki tra jela. Te don ro ki teng don ki snong bam register don ki snong ba register. Song haka bor lega jing aktif jong urang ba snong. Te hagini haden beban pad eu doyong pan ngai ba kabor lane ka sensar snong kam kelar su ya kata. Te yo le sel da no briu ba kwa ban trei doyong hakan nu jaka su ule hi mau kumut ulai lai lot ken lai lot tenak ta kata ngim la ban ong hakan nu do ki briu banabar jelane nabar rene ki yo bandrung ti habangi phashi ki sang phalang pa bling I kata ka jing snap jar ki ni iba ki klam le e ru la ki don kita ki bri ki berung tu na bar ban tre ya ni ka kam hatu kaseng ko jong pi la jurip sini ki jaka ban pet baki don kita ki bri bawan na bar te ho ngi percang na sekpor ni percang ya ki jakayo nomar ha jakayo ro la bon lupa kita ki briu banabar te jaka doyong deng ni na le seng jong ngim tip badon hangno batre kita doyong mo nomar ngi subo kane ka jaka la dang yakren ya gane ka tangsko kalong ko jengai te nalade hingi nagle ka seng ngim yo tip ro badon ku kata ga jing tre doyong sistema tat hadok banda jangan ka jang la yo tip ken ti badame Manu pendrung kam yang kini kinong balangan keli yang mo na Assam, Nepal, Bangladesh namal kini kumila naduk mene NOC ru khlamyo re na kador barsnong labor license ru khlamyo la kadai na ka sarkar jilla ne na ka JHADC ru Kai ka jingli jong pi. kumnu kiyo bandrung pat khlam NOC khlam labor license kamut kani mdei tang kajingja po thangsko kijingja nadu menchwa Hoi, toh kajing yo rung jong kini kinong trei ki banabar. Kadai ka jingli jong pi. Kadadu bakila yo rung sapok tangsko sejaka klau. Te yanungin keno haba kasencar ka khadar ka pet ka penjai hi ka sorkar. Te kumbalong hi kajing persang hi jong ka sorkar bante lakam ya kajing wan rung kini ki labanong ki menderi leni ki barjela klaim kita ki valid documents ni bakidon kini ki infilgate ki ba ka sorkar kabo nang ta nagapor sa kapor ngiju ya kren ya kani kajing kiu kini ki beri ki bawan nabar tanang I kajing tulot jong ka infil department bat kumju ru kani kajing senjor palat kabor sinong ngala ban ong to ya kata ka jakatang skuru ngakwa ban pendek kendian namar barok ngi saya ong bakade ka tangsko kamdai ka tangsko kadai ka tongsko ka kerteng ka ba sisa jong kageng ti kumaya yo I ba isa ya penmi bakade ka mensengat kamdai ka mensengat kani kadai ka sengat kadai ka wei na ka kentoy ka ba don hajan jong kani ka sinong tangsko ti ka jiyo rung jong kini kibri kumra bar balai tre hapok tangsko ti kumbangi ya tim ba hapok tangsko kadon kesnong ka sorkar ka implement ni skim ki ba per ba poer hapok tangsko ti
Nimla ban ong bangin keno ya ke sorkar lani ya urang bak senong lani ya kita ke department namar ba ke sistem hi kalap hel. Ha kajing tek lekam ya kajing wan rung joki mender. Kam tam cepo is jan hills. Ngan ya tu da ke bentuk apa kata ke sistem. Tapi on ke sistem kan ke sistem kalau kumni nadu ke sorkar ke bedai ban peng hadu kini kibor senong kibor ilaka ki don hala ki jong ki ban pej ye kini ki bor distrik Rukumjo. Tenre kumba ong kini ki perlok seng balang nagapor sekapor kiru ki persang ban lek kendra ban ya bat ya kita kinong tre ki bawan. Ndai kai ka ba ngi sai ba kalong ba haba don kum kata kan ni ka jing kendra nagaliang jong ki seng balang lani kinu kita ki bor mo. Ngi ba kadon kan ni ka jing ya pat ibor teh. Bat kita kinong ra bat kini kinong yada. Kiseng bahalang haba kiban manu kibawan nengkom ban le yarap ye gitu kibakom kibawan outsider kan de kibri jungi kibakam ba kira sigi jakatre jongki ti ban penbor tan da kita kiseng bahalang ban le ye kini kita kade kamram jong ke district council bagi de ban don ke labor license bagi don ke training license kumta terter nagaleng jong ke sorkar ti kita gide ki sistem kiba la fil kalau pelong bagini kibri ke bar ki yo bandrung syaduk setragin ti kumba ong ini panelis ba nagaliang jong ke bor sinong nagaliang jong ke bor sinong kila pan petang itu iria sinong ibarung sepok sinong ti ban ong banda tre kampaji na sinong pan ti kalong yaki da ka sorkar kimla ban le registration ti ka sinong le kat nu kan la to don we ar kibala ndai kibabon te kenam lai Ti Pak Mormen, what happening kejing kang ti daw yong Henry kini ka kam kadang ay beteng haduk menta. Kejing keli kebakongsan makabadan kam hani kapot kalong ba hatu kedai kejing bamdon ya kaan lani kedai kejing bamlang ban pentri kam ya ki an kebeladon lupa. Ke cepat kedai ke bahar. Ke an jidon, kemar ke ban ni ti anjiti ban kedai ke anyam. Dari mana ban implementnya kata ke ban kedai ke government. Temut ke government hang ni kemut ka fail ke government. Ban implementnya ke ni ke ban ke balik impose dah ke NGT. Te balai ke ni ke cia borong ieu teh. Kumbaya i wen di palen le sila omennya. Kira gi sinong ki yo gi skim nang tabu deputy chief minister ong pad ba kajaka ke bacengai ingin hab ban jai di four wheel ban poi kita hawa ke government ke implement ni skim bro hak dagi sinong te ke jupa bi gede ke ni baga sorkar kamdon kata ke willpower ban menteri kamhok ya ke ni kejing ya ke ni gerai jong ke NGT kan ngas ngi hab bat kajing ong ni ve panelis ba kadon ni ka jing syah kata kajing ong balada ka sorkar kadon ya kata ka will kala ban khang ya ka jingti dewang tu chisendon lada ka kwa ban pentri kam borba ya ka bor jong ka sorkar hande ki anyi ki don kumba juong ba ki anyi ki don menta ban wanra ya ka jingba ban yada ya ka imlang salang lene ban penlait na kanu ka jing mi kulmar kumta ki namar kata ki anyi ki don hande habangi pekpat ya ka ni kumbang ala ong yipi namar ba ka ni ka dei ka jakpo dari kejak pok jong ki briu telada ka ngasih tu ba ka sorkar ka ki briu kijit ya ka sorkar lani kijit ya kinong mikman ba bakin long kita kinong yirap lani ban long kita ki ba pej yaki te ngas yo let's say ka sorkar ka perkhat da kumnur lada kan khang chisendon ru kan kta lada ka pentri kam ya kita ki ain ru kan kta de namar kata yo let's say ka sorkar kan hap perkhat da ki anggel ki beper kan hap perkhat ya ka jik yo ka kot jong ki briuru ya ka lek ka wan ka jong ki ya ka yu ka hat ka jong ki ya ka pule puthi lada ka khang chisendon da sing thu bahkan kata kejing kata kan don ka bajur haduk kata baka ki kinong jantia khamtam hapo is jantia hills kin ngat ka jing yo ka jing kot ka jong ki bad ka jing idai bad ka tani ka jing kli ka piong ba ka ka ba penlong ba ka jingrung jingmi jong ki briu ki banabar ki yo kumta ta yo la se ka jing yo jong ki ban rung kumto
kala ban long na kajing trot hi jong ki ain bagam don kita ki mekanism ki batek lakam yaki kenang bakin om nut ban rung jaj bal don ki kum kita ki ain chwa bikin rung ru kin hab ban perkat handai namar ba yo la sem don kum kita ki ain ki sluru ban rung ban dakabaki yo ban rung nang ni ki poi sa spread pat sakeling keling ki bor ki beri kmi bun sin li ki omba kimla ban poi shikini ki jaka ko mafi ihdian jo fi namar kalong khlau palat kata ka de ka we ka anong na kadaw baki omba kimla ban shikini ki jaka namar kalong khlau palat hatu kata ka shong nia kata kadon hi kajing sya kataru namar bala la kendong palat ki jaka te ban poi kita siduk kita ki jakaru yo le se kalong ka ba khame ban poi siduk kita ki jaka namar ngai ba Chaki jaka bajan bakhamjan omdon chu kum kita ki dipu leni omdon chu kum kita ki ba kit deuyong handai mentapat chaki jaka bak la long kendong ba yo le se ka long ka jaka ka ba ban monitor wat ya da ki bru light no tang kitu ki bru ko ki bade ya ka tu ka kam te ka long kham ikin ban poi sudu kita ki jaka nambar kam de ka jaka ka basuk ban poi maleni kini ki jaka la long khlau palat ti ban rung kini ki jaka la long ka ba nakata kadaw ban pintre kami ka anu ka kham jinjar kunu fi iya lor kata suya hab kata kalong kum ne mo ngaban agree ba ka sarkar kamla ban tipru ngam agree namar kumbangila yo ihi sagat ngi basong stay sa thai isa nongkong ni dai ban perkat suai ya ka haden babang ya udoyong dak NGT nama pu arjar ka saula ban mo arjar ka saula ban de simpor hadu paus nem ba hadu paus nem ta mo hadu keras nem ta komple doyong komut kata kabanongkong komut ka sarkar kala fail komut sibu ngila ban ong ba ki pai ba hadu kanu ngila ban yasha hoi ni kumba ong iba shooting ki nong isencha hi ki deserve now doyong namta ban survive jaga livelihood sungi mo ban tre ban kata haba ong na doyong omut tang yong malik namar ki malik doyong ki don gi libor hagi jong benta tinang tu ki yo te hadok chipa kat asnem ki pai ba ki yasha don play doyong show nagawe election kia lab election ban play doyong hadum ta empat play tena katne ka daw nga haging ka jing satu kabarit jong again semen bagi balai lami kene ka jing penkan an yo si pai ba ulangnya ula patai ban se hab tre to hab ken ya kata ka an tena daw te habau pai ba ula la trek tu la ni la trek tu yang illegally menu ba nu ban ong ka sarkar kam tip hoi ka system ka support ban tip namar ka de jaka cloud jaka bajengai henry haduk banda chu sai khoi ba am tip tengah ngamagri la de to aku ang pulih hindi ifinya ka kai pot la ni kata ka interim report ba lai phun riu jong ka kateki committee ka pin iya ka dur ka bam internet ka ong ba ka jur hapo thang school kata ka jingti do yong be an hindi kam dei thang school hindi ki sinong ba marjan ru ta re ka we ba ki nong song sinong ba ki bring ba 3 months ngupha ki kno ba ka dei ka GHADC ki kno ba di pulit ki kno ba ka labor license ka labor department ki bam pej ba ki bele kum ba mi iya kini ki jingja tu fi menjur bat nga lani batki mende bat nga batki Barga commission ya kata ikan namar balai ngomong ngaku melada bang sikmadwa ban ong bag sarkar kam tip ngam ngi mla ban pre markam hoi lada gede ka chibnai po chim armnai lai nai ka la bam tip tesu tiladangi pe kat lagi sim kat kum kata report komod layaj lagi sinem arsnem laban day san sinem dus sinem ba te hab kabur ya kata report kayaknya okay to ba dami ki kam be ay kum players ngo la khat arsnem mentak la ya kum di kum kani ka kam di ka skill ka berit mo ka skill wala he
kunu kala bancu ya like claim da don bai I manu claim da don pet gon manu claim da don kata ka protection political protection ni kata ka jing ya da na ki political big shots kuma ki orang tim paring pi ban ong ya kata ka jing ya da mau ya kani ka jing ti bi a nyo do yong personally hi ki babon ki perlok lar ki dei na po NGT lar ki babon ki perlok ki be kendo ya nga ki ong kumdu ka kani ka jing khang ti do yong sepo Island Hills habagi kini particular ka district Bangadon stay nong kamjudon kata ka jing khang ti do yong ngana du arajar khat saw ba penbena ka NGT ba kadon kani ka jing khang ti do yong tengah besong besak sekatai kadong katai tengah jui te badan kani ka jing khang ti do yong teka I ka ba pen ngeusi pi kalong ba kani ka jing ti do yong ka kaya chiliang kamya ya barok pi ka mat ka ba kongsan ka ba ngin yakren halor kani ka jing ti bi anyu do yong lada ka dai ya barok ti ngila ban ong ba ka dei ka jing thom ya kama ka sang bangila dup bangila kerdo dan rei kani ka jing ti do yong bi an la penyai tang dakikat tu kan ni ban ngan ong pi hapo Island Hills ki major hi ki area ki deki Coolbell area ki bala long try daki Richmond ti habala ban ya uni do yong nadu arajar khat saw kala don kani ka jing thut harum haneng ya tangku bat ki an kitu kini ba kini ki try parking la su ban ti do yong te ka jing ti do yong hapo Island Hills ngan kerentang ya ke Island Hills namar kata ka jing ti do yong bi an ndei tang hapo Island Hills dapi ong sagaro mo sa sa west ka sing semua bro ki jaga gidon tingin ya kerentang ya ka Island Hills ka experience ka jonga kani ka jing ti do yong manu ba pen khai kani ka jing ti do yong ngide ban keli kata ka jing pen khai ya kani ka jing ti do yong kadai na ka jingwan jong ki company kamtam ye kini ki ko factory kani kadai ka lat ka ba pen slur banti do yong bi an ha Island Hills kumbanga ong epi da pipe hakini ki par ki ba la long try da ki Richmond nama bakalong kayo community ya dor shopi ban ya di hakata garkom ti ki ba pun kila sengehi macam ti kila sengehi ndai kani kadi ka jingti do yong bi an ngan ong epi kajia sha kini ki community lan kumba pila yatib kaba jia hapo lumangla katuru kadai ka community lan dapi orang hatang skuru kaneru kadai ka community lan kumbala yathu dai presiden jong ka JNC manakan ni hagawe ka press conference ba kani katang sku ka hapo jong ka ilkas tuma te manu ba long custodian ni katuka jaka kata kadai ka jigli tingilas ngau thu ba hapo ka ilaka pe uduloy te kumbalong ta kani ka jingti duyong kaya bahasa kini ki jaka balong ngisat ong sorkari pi namar ba ndei tang ba kumbapi ong hagatu ka topik ba kadon ka konspirasi mo kani ka tangsku tragedi kadai ka egatu ka konspirasi ni ka simple accident kan ndei tang ka konspirasi kaladon ka nexus mo kenapa begini syai uni ubatre do yong hagini ki jaka sorkari ya udew yong kim ken su ya kador nama ba shu ate nang katu kejaka ki explore lani ki shim yutumar ki lek thang ha ni hako factory karba uni ubatre pat nan na par lejong namar habu udor umar tedalek di shoko factory tu nom shim namar ulan di uyo ne uyo dekat kador ke babit na setai sepo klau keni ke klau ilaka mo tenang tu ki kimi ki penslur ya ki briu ban lek ban klong jubor ya utai umar po kendeu tang na kebetaban survive kini ki ko factory daki totally kini ki ko factory ki badon hapo ilaka sutnga manu bapsa ya dewyong ki bantang ki yo na beneng judon ba wan utau dewyong ba ong ba wan nadu na nagalan nadu na nabar asam long ban lek tan sepo ilaka sutnga bumamla pi ban long gara tingis ngau thu ba openly hi kumangaju ong ba kamdon kata kajing ti duyong kajing bitar jong paj ba menta kalong ba kani kajing ailat ngau mau kajing ailat juga sokar ban le ikani kam ti duyong bi antang daki katukat ni daki ya pelilang ya borok ti kabiang bahagen kumbayo og kini kirang ba bakadai kalat kamai jakpo mo ban pendap pendiang ni kaing kesem
Ti teng pi yu ihi ba habadon kani ka jingkwa ban implement ya ka ai. Lada upai ba sengotho. Lada upai ba ye trelang. Ti kani kumbasaj ong ka ai ka julong ka ai. Hakmat upai ba. Lada sengotho, lada tre ban trelang kalong hakata garukom. Ti kani ka illegal mining ngan ong ipi ong su bamtip ke sorkar. Te kumalong menta ngan su ya kendet rap kams kaman. Nilai bakini ke baladep jia. Di lembaga ni program itong film day bangi ong bangi newan ni keren ngin ya peniding biang em. Ya ke baladep mission kaladep kalakut. Kapas kala ngila mat ngila experience kan kut tanggung tu. Endai iya keren ni ka present. Kumbelong meta. Hagani ka present masin kang ya kata kita sku kala don ka jing kita. Sibun cakap kita dong katanya. Kalau kencak kaya kehat tiba-tiba pun kila sengal kulmar. Sanung ini tray, sanung ini ale. Nama laju ini ya ketugi bentar. Ti kani kajingti doyong kumangaong ba kadon kam yani barok lang. Bangin ya perkat ya kaba mentah. Kai ke solution. Lani kai kilat lenti bangin ya tai, bangin ya thir, bangin ya saka future. Ti mentah aku malong mentah hari ke present ke government kala constitute ke judicial inquiry. Ke Meghalaya Police kala constitute ke SIT. Ti bandong banyak kerentan halor kita ki ru kambha. Namar ba kumalong ta ke yu besar badan burung lu kadang simkam. Tingin dia ketai tan ye ki bong itenar ru kambha. Terang masab judes. Ha, ti nga ong tangkat ni. Ti kajing percam jom kani ke sorkar NPP kabayalam ya kani ke MD itu. Kala ong bakala smai. Bahkan leteng yakini ki nong ti doyong di ai. Ti lada kalong kumbaka keren tinggi kemi lenti baka ka basai kan wan urlong ha gala sai gala sisngi. Tendre i ka simsmai pade ban le ban penstom ya kita ki badan kiti long kam itenat bangin pek. Syukem kaya ki driver truck ki driver kali nang tayo manager yaw to ni suspend kaya kini ki OC kini ki nong tray sa tay ki pulit. Tinagaliang jongi kum ka Voice of the People Party kum bangi juong balada ka jing tray yaw do yong lada alat yaw bahe yaw taw badon hakabor alat yaw boro lada khang lang yaw boro lada pli yaw boro. Ti kum malong menta ba kani ka jing dukha mesin jo ki breu kalong bakitip ba ka jing ti ya udah yang lah dah kalong bian, dah kalong dah kain, dah kalong nuru, kami aja selensar. Kayak kaji metoi tam sikikat tu kan ni. Nak liang jungi kum ke parti, ni lembaga ni ke program ke jongpi, ni kuat bawa bah uni dah ke basai. Ya kai ke komitmen jong ke government. Haba ong banilek persya ya kan di ke illegal mining, ndai ban kem ya kitu ki barit ki baria. Ngahi ngaong ba lada ka sorkar kalong serius no ban penduk no igni kambian nengkong dewan kem show mining anjur di minister nang tayo transport minister nang tayo home minister kita baro kidai kibadon ketitang ni ban ong bom don man powar ban lechata bom don tulit kata gadai jo home department ka feder nang ta wong man bom yo i bayaj truk kido yo surok lo kata transport department de bayo tia bapit hi tiga maningan juli ji babat hiu CM ro kumnuong tip kanega dur ke babibu hang ne runga tribe hiyo na po Google Art basule sulayo ilut berokot ndem mo ke perti teknologi tepanong ban ya tip ikmeo ya kata ka jing bom tip ya kata ka no ka de ka jing ekran kamkai de ha ka jing ong jong pi ba ka de ka jaka balong remote kumta pimyo ini se por ba hier kitu ki hanyu ki hier gitar ki hier de pigom belem like ti kumo bi kata kalian tiga badai sejengai. Na umpleng outpost haduk tangsku tang 2 kilometer kamdon. Ti kumo di peti cimin starkat unong elam jongi imat usong tang hapok sekretariat klaim dawat ke sha Ukraine ya ka ji bomtip. Ti hagata ka jing lek survey hagata ka jing lek wan la yeto ba hagaji sha kane kalian ti banya citangsku kadai banya umpleng. Kata kadai ka root ka ba ya borok khoi ngi tray setang sko ti hagapor baki yalam ye kini ki minister jongi ka district administration ne manu bayele ki yalam na ki bagi jaka ti ta kata kala don kata gajing ong lemba kata ka report
ba wat kalenti banyak catang skur la penkut la kalenti nagata gawe kalenti bayat nung pelengay ti ki penyat na gawe ke Jakarta yo si ke Jakarta ba khoro kharam gawalang sniu shisha ngam la betim ndai kalenti hik bayat catang skur te kalong kida donru ki GP kiba ki sim ya ki dewiyong ki sim pisa ban pensiona so kala don hik ni ke jingi tre ke bayat baik jarinti tebenong benom tip balong kata ke ya keren da kumni umta kalong tang gajing penbe pi pak Toh. Syawang wan bing si iba mon wan kli so iba wan sha namar kaseng jong pi ka JNC kala keberpat ya menteri rang ba do kari but ki menteri sarkaru ban ailat ya kata ka jing ti par ka kum ka juk start sail in scientific mining small scale ne hajing so thuj pi hatu kita ki badan benta ki badan hapo ki seng san prepare ki dan sisa kata ka jing angnut na do mensi man wanra ya kata ka scientific mining namar balikin wanra ya kata scientific mining haba kejing ti doyong bean ke wanra bun kejing yu nong klem don kanu kejing ken ya kejing sisa ka menta ka sarkar kala introduce ya katu ka large scale mining ka badawa daki spa ekar ya ki jaga pat katu kalong ke ka ba ya ki ya barit baria ban yo ya kata ka jaga ban pentrekam ban wat kita ki bahe spa ru lada kin pentre da katakan large scale mining kan long kejinglut ka bahe pad yo le se kan om long syu ka jingyo nong ru namar la don kam kejinglut ka ba hadu kata lada pen long da katakan large scale mining open cast mining te namar kata ngikum kajian singi da ka ba singuthu ya kejing jong paj ba da ka ba singuthu ya kata ka jingmat bakilamat nadu bala khang dewyong ngisi uthuru bakim don ya kata lat kalenti ban apply ya kata ka prospecting license nag benta ban yo ya clearance beper na benta kata ka large scale mining dai na kata ka daw khnang ba kan long ka jing mentoi hi yaw paj ba hi barok hapo Jaintia Hills bat hapo ka jala hi barok ko la ban ong namar kata ngila dawana ka sarkar bat ngila ban ya kan dika small scale mining bat ban ong pat ba kita ka sarkar ka don em ya kata kamsim tengam la arban ong namar nadu nukat kanu sementa kumba arlais nem try ila launch ya katuka hauja arfausau ngila launch ka save Jaintia mission nadu katu hadu mentah ngimpat yo I kanu ka respon watang ka respon ru ngimpat yo ra na yang jong ka sarkar hatu ka don ya kata ka will ban wanra ya kenika ka small scale mining ndai dangshan dang hakini kisngi yo I ba lengbau chief minister ula penpau bakil la kwa ban wanra ya kata small scale mining okay ta ti kindiat menteri rang ba ka jela konrat ki sangma ula ong ba ka jingti par liu khnai ha meghalaya kalaya labun spas nem menta ka jingkhang jong ka NGT house nem ar hajar khatsau ha kawai pat kalyang kalabu jing ya kilak tili kilong yeng ki basanya ha kani ka kam inya phai kindiat cha kani ka durkhi bat ngin saman phai biang. Now 2014 you come in and say what you have been doing for the last 200 years is illegal now. How do you expect that to be implemented? And this is the bread and butter and life of not just the coal miner, but I mean the malik, but the driver, the person who's mining, the shops that are there, every single person. You're talking of livelihood, boss. What I'm saying is, though the decision was right, that this kind of a mining should not happen. You agree with that? I agree with that. But the way it was done was wrong. By enforcing, a ban and saying ki bhai aap ye nahi kar sakte is not a permanent solution. The permanent solution is to give an alternative. To umitri rang bahang tu ang ba wala karai jong ka NGT kalong kabadai hindai karukom le kalong kababakla kajing penbor ban khang kamdai kajing penbet kabanne kajing penbet kabanne kalong ban penbiang da kawai pat kalat ba kata kalat kajing mujing perkhat jonga dehi kata ka scientific mining ba learning akuan klipin mar kaseng jong pi ka JSM kala bu kajing dawa khmat ka sarkar ban pin kelai kita ki SOP ke bedai pat ka rukom ti doyong beli film laban aipor ka sarkar namar konrat ki sama uladip ang bun sin ba kani ka proses berkamla banja shimit Baik mo hoj kabanong kong hi ka sarkar ka puna
paibat lembaga notification hi ba cispa ka deban yo ya ka perspektif lain mo Henry haden balja ya gani gajing jia te nagleng jungi ka segro ngila bo ka deadline ka sarkar po ni umach live umach ba ki day ban revise biang ya ka SOP te haden tu ngalam kala ni Feb 20 tu itu syagi nang pe jungi ya ki jing dawa ki jong pi jing dawa jing dawa jong ke JSM jing dawa ka jing dawa ka jongi ka banokong hi ide ban review no ya ka SOP na ka spakar da iban premier sawaka kata banokong bat ka baar hoy la da ka sarkar jela ka jongi ka concern yang iki paiba hajaka bakan siu ya kita gi bai luksan mo ki compensation na gitu ki briu gi ba takho ya kita jingjaw chansi tabelai kam thaulat pai ta ga daga we pat ka rukom lani daga kano ka rukom jing ya mo ya kini ki rit ki lani kita ki briu ki ba don ki ba suong no ki ba mla ban apply ya kata ka license kan ada kerja skim ni subsidi ha ka ban yarap ya kini ki nang trade yang ki barit ya ban apply ya SOP lesson ya perspektif lesson ngamun ulang kenang ba lang ba kata ngis ka ma ba sarkar hadem kala la ban le kata ka sala ban pentrikam ya ka ta scientific mining mar ho ngiru ngi priang ba klem dal le ya kata sistem lembaga scientific mining haga juk start unta ngiru ki pai ba sitei ngim priang hi show ya kata ga rat holmo maling ko ba su yati klem da don kata ga safety nam ta kinong tray te ngiru agri ya kata handai don kam hi yang iban yo ya kata ga sistem ka ba ka sarkar kan chna ya kata ki rules kan regulation kumno ban tray do yang haga dor jong kata scientific mining. Ti Dr. Mumen, aku tu kedur kiru pi bau menteri rang ba ola keren sepang kejing syakta jong kita kilat kamai livelihood. Hendai pen kan mau biang ye ki tu ki bayap apa thangsu ki di ki beri ki badup amna ka jela bun ki ki na Nepal, Assam, Bangladesh. Ti ka livelihood jong no la syakri hang ni ngam tip. Bat ko wang kli pi hatu kan ni ke jing ti do yang kedai karukom ti kejongi hing trai mulu kabla don nadu menshwa ne kade ke wang isu acquire ne en hadi gidi mangi ne bangi sedang ti utau do yong dengan jubab syai ya ka banengkong mom masuk pala ngalai itu ka jingkren yang chief minister badu tu youtuber atau podcaster ngasgo pala bu chief minister sngotho ya ka crux jangga matter balai ba ke NGT ka ban That's a big question. NGT ke bandai beton artali ki case NGT kabai ke ba file de impulse NGO kabai ke case ke ba file da ka di masa student union. Balai ki file ke di masa student union ka file namar ba kala sniu ke wa kupli. Namar ke wa kupli kam kut tang ha pa jantia. Katut jero cha di masa cha asam. Kemud kini kila syakta naka do yong. Namar kini ki acid mine drainage AMD ma ki ba mi na kini ki mines ki jongi ki penjebo ya ka wa kupli nang ta kitu ki file case hadin ba ke NGT gala bishar ka ni nang ta ke donro ka study bala le da ka nehu ba pensisai ka ni ba kini ki dokhada oprat ki yu ki la jalut kini ada kecik sisa kebangi melawan len kiwa jongi baro cagi ni gitan kila long ngalak sukat gi dead rivers kawa muat mun banong kawa mentedu kawa kupli kawa lukha kila yap kini ada kecik sisa kiba ngila jurpot menchwagi kot kebor ngila jurpot ku lukha ka bagi singi kala long blu bagi dok kha ngila yap lut kawa mentedu ka bah ka tai benta ba serum ngi khot ka perang bo ki sete than wa ngi khot ka perang hang tu ro ki dok kha kim dan sho te kata gade gajing ke bau himster dan ne kesorkar gede ban sngutho bala dangi kwa ban address ya kane ka issue jong ka ban
shim na tanrai kadau kadai ba kajing kita ya ki mo te hang ni kidon ki andro ki batek la kami kata kidon ki water kidon ki ak be debat ki wa nanta kawai pat kadai ki wa kan kini ke biodiversity act benta ngila adu ki biodiversity tu ki wa ngani tu pia kawai ke por bang yalami Al Jazeera sa karkhana Itu video. Ngau ongi gitu vitras nong persang ban kenmau kan no jat ki dok ka bese yu I hakane gawa badjer kerteng gi ra ktin jung pi hado nyo pujat ki ki kelmau kini kim dan show kini ki diversity ki bangi se don ki wa jung kim dan show te ladang im sungutu lom kong yak ta ga jinge ina mla ban solve ve ni problem mentangi keren scientific mining ngala hage sarkar mamanchwa por Dr. Mukul Sangma kila khadingi kata kapor bagi mud wan rai kata mining policy ekapor balong deputy chief minister I babindo lanang ngila isim benta kata handai kampoi sino rong I ba kawai sarkar hadin kawai pat kinam la wan ra kuno policy kadau hi gede gidni kawai ba ukol hangni they very small seam usuk badan kan put ba adame maximum they are foot pinle open cast mining is not worth it kenam sure you kam yo nong kan kenam yo nong la da gila open cast mining menta bigila digini box cutting kani let's say kam yo nong ti kementa government ngai kumbakalong mentang I wat nangani ka interview jong deputy chief minister jong I wat government ro kamdan menta they have nothing kimdan policy kimdan I menta kembagi ong meni kala adon kutu bagila announce bawa ngila ai prospective license je gini firm bakin senang dan bersedang nama kemar ndagla sedang ban scratch the surface mula ban lai te kene ke issue hi kalong very complex ba government hi kumbakalong mentang I ba kamdon solution kamdon policy kamdon solution kumlo bakan solve ya kene ka problem te kadai kita kawai ke ba ngidan kamba ban skuto ga government ro kadai ban skuto ba ladeja kan sujia kumne kinsa file case ki wai pat namar environment issue hi nalor kata ngidon chief minister mentau bala nang la start utip ya ki sustainable development goals ki sustainable development goals ki keren ba kumno ba kawai ke bang ile kadai ban long sustainable lada kam long sustainable kini ki jingla jongi kin sha complain biang kin sha ra biang sha yang besar hi te gidan na por ko ba kan Kesko yang kali fi hatu ka jingti doyong hame halia ka de kata karukom ka balarim. Pi kini kala jubab kata. Ba syuting menne la jubab ba. Kini ka ba sedang ledok ke por ki pareng. Buat la ke reading jonga ke jing persang ban wat bini jonga ngamlap ba gandon ke jing persang ban export ya u doyong. Handai gadon ke jing persang ban export ya u motion. Hakapor jonggi sar kapor jongga jing sar pareng nrio doyong yimdon pi kawai bidai ban kenmau ba ngidon ro kita gejing ke gejing itu khana bat research ro menta gidon kala confirm ngani ba gejej brief jonggi excuse me ngidon kata ka jing start na don dai ban ke iron smelting ban sanyar hakata kapor bi ke sanyar ki klam pendon kam do doyong ki pendon kam dagi dauranga kabomut ba uni udah yong udah berang wan hadin hi menta habangi rep ngidon mo kiu habangi laj cha klau ngidon giwaj ngidon kini gitiar begindon daga kerteng lejong namar kiti gitiar kimar ki bangi pendan kam bangi ti do yong yimnan tiar kabomut ba kani kamde ga culture jangi kani gede ke bawan hadin mar hagarep karyang kinu benta bangi pendan kam ngidon kerteng daga keten jungi kat ba kitiar ba ring pendan kam hang ni kumu pixek ngimdan kerteng ti kedan tak taban ong Okay. Syangan pulih niat mo ba dami ukonrak sama ula shimti nikong ya kakam kum menteri rang ba haka hendri utrik ulber arajar khat phara ha uno pra jong uni uju hiusnem khat sangut
ki nong tipar ki la sakut hadin makoi kapar be an ka bajeliu kumba laispa nyop hoput i boksan ka laslei katang de kawai hau kala lingkot arajar ka kendai arngut ki nong tipar ki layap na ka jinghap jong ki mauba hakapor bakidang ti doyong hakasinong jalia is jang te hills biang ngala banyak terter hadin impoi bisa thang school menta hatu menteri rangba udai banshim ya ka jingkit kli hatu menteri rangba udai banhiar syuki kat kum ka jingdawa jong ka parti ka jong fi ka BPP bat ka kongres ru kumju Oh, Jakarta ka failure ke jongu ku Chief Minister ubabat ru ya kani ka mining and geology department te mdei bangan ong dang mentah ya ka bangi nagaliang jong ka parti ru ngila ong ba udai ban shimhi ya kata ka moral responsibility halor kini ki jingjia ki baladu ngila ban ong da ki spangut nadu ba usimti mau hukum Chief Minister ku mining and geology minister te ngila banong nadu naksan hadu hapter ki bagi cakak ki baliap ngila banong balakala kot spangun te haba kat kane ka jingjiaro ngi ba une Chief Minister jongi ulong ba donut ubom don kata ka jing sngau kit kle pi ya kani ka ka bajia te ngi te nagaliang jong ka parti ka jongi ngi ha ka jing start jong pajba namar ngila keren ngila peni ya ka kani ka jing thok kani ka jing syukur jong kani ka sarkar kamtam ingi stage po is jadils nakapor sakapor nadu isimti kumui Chief Minister ilawan kat nosin nagabenta kataka jing pli doyong henrei kataka jing ong ban pli doyong kalong kum kataka jing pos new hagapor mensengi kan ba men te menteri rang baru lah kubur bahadin bakai kidon ki jing mo ba lakhang ye kini ki kini ki par kita ki jing henrei wala ka taru lagi don kini jing ki ong kila dan kuna kila kem ikat tu kini ki beri kila khang ru henrei kaun klifi kini ki jing khang sipor bat kini ki jing khandra ki ba teng hatu kila ban rat dingkhong ya ki jing tendrai jong kini ka kamat mi keren mentah ya kumba yong ba dami ndo menehi na do bakang ang jingsha ke jingkang ke tang hi kot ki bru ki ba yo i ki ba ya ki ba jeng ji ta ke jingsha ke banang kong hi ke dei kita mo menne ban biang ka dei ke will power la ka government ni ke put its feet down mo ka bu ka ta ke jing kijat ke ong em ngin perchang chi cha ti kim lai handai kata ke biang ke ba khoj ke don mo ke jing do ya kata ka livelihood kimla ban len ya kata ha ko tu por bangi ya campaign ya kani ke ba euro nyong bang kata ka livelihood ke don reng ngi teng teng pan kan mau ro ya ka livelihood jong kita pat ki brio ki ba song downstream kita ki ba song cha ki wa kum ka wa prang ki wa lukha ki wa ai ki ba ki brio man chwa ki im da ka ba khoi do kha re kum ong prank all of a sudden to ka livelihood jong ki la sha kani no kidu no nabar bakila yam no gidok khas tu tan te ka kalong ka bahai ka sarkar bahkan menteri kam ya kani kam tam lada kam don kata ka jing thmu ka ba handrei ka jing thmu ka ba scam gan handrei ka ba kongsan ni ka sarkar kalong ba menta kalong bahkan kumbu ong prank ban put it together wanra ada kejing mut ke baha kumno bangin wanra ya kene kerkom ke ba nam kta ai kamariang mar kan bagi dang le hi da ke ba kta ai kamariang kan sulong biang kumne hi ba ma changan phai bcp namar ka sarkar kala rai ban thaw ya kata ka judicial inquiry commission kumno pisngo halor kata ka rai jong ka sarkar hatu kala mo ban wanra ban pinchitom ya kita ki bedon kti ha kani ka kam beningkong ne pi ya kata bahkan sulong kata jing tap it miau mangin chu ong no tang pen kendria ya ke jing mu jing perkhat jong ki brio na kani kamat ke jing sngo jong pi ngasngi kumne bi jing ide ba kata jaj ba haden katu ga jing ja ga jang hang to ta bala thai katu ga thang sko la thong ru ya katu ga judicial inquiry ta ngimla ban ong ya manta he jing ide ba kata kan yai kum ka haden ka jing syam pan te an satipat ya ka la de jabal la de day ba don ka kum kata ka conspiracy lene don ka ka ba shalandat
te habi ban pun sistem ya kita kiba don kti hendai le dia badai ka insiden kenali ka accident ka accident ka jiahi te hendai ya kata ban batai ngam sngiu ya hab dan mar ba kadang dei ka judicial inquiry dengan kumdungan bla kan song kai ki andala lap ya kata nga suai example mo hadin baban ga agency do yong arjar kasau te September arjar kasau pat don gajing yakhi ba he ba la kemau di tip ya ka kum kata kamu ke firing incident na yang turu latung ya kata judicial inquiry te ka egar resolve mi lang tu inquiry ngtip te kemut kata ka example la jubab apa ya gani inquiry ro No, so men mek siba laning in lisho siba dami biang. Kekerbo khubol ni press release belapin mi khandai tari urempang arjar arpun riu kata ka office jong ka deputy commissioner East Jainti Hills kala ong ba haduk menta lasiu ya kita bailut kesan kumba arp ho saulak kini khandai tarik mo. Bakin sesiu shu tan on dak la yo ita kot kisla na ki bahaying jong ki balak khlat no. Ke VPP kam ka kentat ya kata kejing terwai kita kejing siu kita ki balak khlat no. Ban ong kentai te kami hapi ka dadai nang no haba ka sorkar ka don ye kata ka jing temu go babha ban yerap ye gitu kilanon te kata ka de ka jing la jungka mo lada ka ai kat baka ai ro ko mai na ka liang jong Chief Minister jong ka Assam ruai na ka liang jong Prime Minister ruai ka tu ka de ka jing sneu ka jong ki te na ka liang jong kum ka party ngadang i man hakane ki kot khubor tang mangam pat yo haban confirm ba nagabenta kani ka jingsiu mo sya kini kilanot tikot kum bapau ha kani ka CAG report ka ong ba kamdon ka jinyai bet ngatrai ngadang syu pet man kani tabang ngadang study naga ban yo lab na po CAG ba lada kadon kum kata ka jingsisya ti kamut kumbangi ya ong ba kim huncuk kin ban bam tang ya ka ba ya ka bah jong ba im wadi ka bah jong bayap ru kin ya bam ti kalong kaba magen te haka jingi de competition te ngim don e banong mo ya kata te kachong haka jing sngew jong ga sokar te ya kitu glenot ki bayo ya katu ka jing rap kan long ga jikir ku yiki haka ladai ya ude ne lokal ne de ubana bar ne de bari ne kata ka de ka jing sngew jong ga sokar. Okay ta. Syabang kli ya ki syabang yo sngew ya ki jing keren pen kut lening ta ki closing comment ko an kli shaiba lening naman thot ni hatu pindang ya chakmat bat kajing yakhi jong pi wat hapadeng kajing persang jong sarkar ban penjur surno ikta kendon ko kajing katkung ke demand jong pi nak shispa shaka saw ba sarkar ko kidang ya keren menta ki yong kin persang ban nak shispa shaka shipau hektar ho ngilio i ka arpolai tarik yong ni unai arma usiam ula pelai ya ketul ka statement lang bagi media ba naga shispa chaka chipeu Tiga tu habat hajo pon layu i lo pole tu kesemen ba ngintang don apa proses mo. Telada usiam le kum ba ulaw. Pelai ya tu kesemen jong tengin up ya ka kamjur ngin up ya ka rai jong pai ba usia kum non mar balai ngi temi ya tu nakas pa ada sauro don ki pai ba ku bawan syangi ki bakerpat tenak tagada tinggi le ya ketu te kaenga makwa pan ong lada sarkar ka don shisha kata ka jengmut ke baskam kumba ong isar monumen ban yarab yang gi pai ba akta than isen chanam no longba ka niga jingti dewyong kan permi no sendon da kata ka kenja jing notification ke kenang bangin kena suong no tang ban kren da ka ten to kumba ong iba da me ngilangia ka keten chicken keten ma ka kular sikular ten mi no da kanu tu kushal da chipero tharai pai ba na ka spa chipero to mot ka jigar ku gai tengin sapai kalau gum no ko soka ka e gara juga tela da hapo ni unai mas umpan mi ya kata kanu tu kushon tengi kum ka JSM national committee in saya berkat kum no le yo le se ngin long ro ya kata ka public meeting hadin mu 31 March. Okay to. Tunggu semua yang kijing keren penkut kita ki closing comment yang senang saya pi Dr. Momen mungkin siap untuk tetap siapa ada ni. Syuang ngai ga closing comment nga cukup ban pensai kendian ko bidai bat kane ka jingtu do yong hang ne pa Meghalaya. Ini ben kan ma ba de professor Gigi Swell
ba mdei ba dan ke jing keren ba minister to power kisipan ban consider hadin bala nationalize ya ukul ban pan ya ka ban pelaj ya ke Meghalaya na ka nationalization but kadon tang ka way ka letter kamdei order it's not ka act it's not you kadon tang ka kadai ka sithi na kisipan kanongrim ba professor swell of ka por pan belong ba kani ker komti do yong hang ni kadai cottage industry te plus tu mendapat kalau along the big you kamdai su cottage industry te no lor kata ro u kesi panak ta kesti la ong pa ba deban sumar ba ya ka environment ya ka ayu kan do kata kapor ta kesti kala do te kata kadai ke bagi deban syai ba ke te kaban closing ya kani ke ban keren pengkut kang ni maskua ban penken mau ya ke way ke jing keren jong ka to ka Gita Gopinath ke ka IMF ka assistant general manager jong ka IMF aba ka keren pang India ta ka growth narrative jong ka India jong ka jing Q kapun kan mau ba ke environment ke ka kongsan ba walada ni kiu ngila ban kiu bro giliang ndai lada kamariang jemi nim sumari kamariang jemi kata ki GDP jemi kita ki jemi kin long le noi kan suan kusa gumne wat hangi ro menta ngila bandan ke sarkar la monong ngila don kata ke mo ke GDP kepala kiu kata mo ndai menta la da ki wa jemi baro kila yap dot kan mentah ayu kebakum nu ku ngin ai ki khon jongi kebakum nu ki wa ngin ai ki khon jongi atau ngin ai peteng ya ki khon jongi da ka khla da ka khando ku batrkhong kalau ko bong Gopinath ya Gita Gopinath ko ni dei ni keren ya growth ni keren ya economic growth andai kan mau nongkong ya ka environment mar ngim la ban nim claim kamariang bakar saudang sau ko ni Kubisibun doktor Bawan Chua. Ta sesin ngan ongkum ni ka jing keren pengkut jonga. Ba pai ba menta ula angnut sya ban yo ya ka jing lai lut ban tre yaw ni dewyong. Mar ba ulong kata ka jing yo nong ya ki pai ba. Han neru ka ekonomi jong ka state la day directly indirectly ka pen yo nong ya ki pai ba. Da ka ba yo ban khayi dewyong ki nong di dukan ki la ban di dukan ka yo ka jing di jongki leni hakanu ka jing tre. Ka don baik ka benta ka jong dewyong ban pensan ya ke ekonomi jong ka jantia bat jong ka celai berok kawe ta kumta ngi kerman scam ba ka sarkar kan phai cha kan di ke jing e jong ki pat ba ke baki mat haduk mentah da ka jing khang ya dewyong baki yo lai lan chu ban pentre namar ki la ju tre ya kan di ka kam bat ki khimi linti ba ka sarkar kan chimkhia no ban regularize ya ka kan di ka rat hole mining le ni ban penkloy no ya ka small scale mining nambakan long ka jing beto ya ki ba to iba lening te chuawan kud ya gane ka jing ya ajimut bat ka jing ya comments lumbang bagani ka panel discussion nagalian jo nga ong ya ka sarkar baga jing dia thangsko dei ka namsniu namta ka sarkar tani namta ka bayo untoy ni namta kita ki wei ki ar ki bolong kita ki briu ki badon bormo ki ngim itu ki gidai ki te kadai ganam sniu namta jo ki te khnang ban im kari bar kajai briu bar kajalai baro gawe to kendit benriu no habang ila jet ya pi ban syong ha ka assembly ngidai bakmi liti habang syong te pin ban ra ka ain ke bayada yangi ka ain ban penyo bento yangi bat khamtam ha kaba pan purkat hajing dei bat kata karkom trade yang jongi ham om tang ha isenta bat ha baro hi ka jelam kalia da kata kurkom kaba yahun lang jong baro lang di nok song jong ka jelam kalia tang kata ini to kublai badame te haka bakadu jong kene ka jingya kendu jongi haka jingya de bakane ka jingya tai ka jingya thir tingri yo sibun ki jing ya pen i te nagaliang jonga ngadon ye kapan pen kut tangkat ni
kumbanga ong ba kani ka baladep kani ka jingjia ka baladep kan long kata ka jing seneng yangi badi ka sorkar hiro tibat ia ka ba mentaro ka sorkar kamdei ban susong kumne ndai kadai ban wat kilat kelenti kumno ban le na ka benta ia ka ban yolat ban ti lani ban khayi yaw ni du yong kumujuang kumban suk perken mau ka jing edei bat kani ka jing penrit ya kani ka jaka kumbala ong bala lam kemada ka JSM haus nem arjar apply ka por banga contest ka election na bali ngale haman ki snong drup south league dan pok clear constituency ngala batai ya kani ba ngimdei ban pediang ya kani ka SOP namar kidon ki rules kidon ki ain ki bala ban sya yang i sausan hektar ka banga Ukraine naga tu kamanyan constitution rules ka kendan rubho ka ba island namar bangimla ban ya ila ya ka mem di arak ngaban follow tangba ka don ru ka lat ka lenti ba ai yang ni kat kum ka jingdon ka kani ka jaka jungi but nang ni sekmat ngin yekren ni kata ka scientific coal mining ti ki ba bun ki yekren ni kata ka scientific coal mining tambang di kelipan kai kata ka scientific kim nang ban jubab kim tip hero kampat don kata ka dur kadar ka bangin yo i kata ka scientific tikat kum ka jing yo i junga namar nga syong nga sa sikijaka ki batre du yong kalong kabadan kami ka sorka satang ban ai ka ni ka jihikai ka babiang ka bapura ya kinong syong kata ka labiang nganong ipi kidon ki jaka ki porwe mancua ngi tre du yong hang tu ngi rimasi hang tu ngi thungkbaro hang tu rengkat kini ki side drain ki bangi lale bha kamdon ka ni ka jingta ngila ban le kata to ri ong ya ka mining mo lade ong ya ka mining menta ki briu jungi ki tre du yong fully scientific pi ong syapok banai ero ki air oxygen nang ta ki light ro ki don ki nadong sedong ki kor ki bor ki la pendon kam kalau long scientific menta te kai ke pendon kam kalong ba menta nang ni sekman kum ka Meghalaya lan kum ke jela ka ba ngi kibiliti ban yo ya kata ka revenue na udewyong na ka benta kata ka jingbit jingbiang jong kane ke jela ka sorkar ka dei ban wat ya kita kilat lenti ban legalize ya kane kajing tre jongi ngila ban ong rat hole mining bat kani kajing tre jongi menta kaya per menchua hasale lungkum ne namar kumayong kani kajing ti du yong de henna du por menchua haden bawan ki pareng tikum site sepo thanya tia ka sedang kajing ti du yong na upung na upung kani ka sedang kani ka jing ti du yong tinggi ba kamdon jingma pi ngirung ngisai nang ta kamdon jingma te kani pat ka bangile menta ngila ban ong ka box cutting lene ka tunnel mining kani ka tunnel mining te kani ro kamdon jingma ngala persangi ban pej ban wat bnya ban lek deli jong kemat kamdon jingma kani jingti kai ka baji hatang sku ka de na ka daw ka greedy ka jing lalot kumanga ong ipi mene ba ka jing rush ban yo kamdon chuk adjustment te dade ba dade kum bacha de sa area sa pata ayu kandon ka adjustment kadam ja kane de ka jing lalon uni uyu ko ayo klo mentau uni ko ayo klo mentau mi sngeu thu isngeu thau chu jiano katuka main blast to katuka jing ja ka bas ngeu si ngambut ban ong ban penkun kalong ka jing pen pejmat ya barok lang namar khat as nem bala ban yu de yong i don lad dan linti su ban yakran hangno ro dapi ong ku nuksa kam ka VPP dangi ong ban pen isu pai ba bakadon ka jing ti de yong ro kenok kela bau niu nong khit nong khang de yong bat yu trok baya suro ro ong niu nong khang de yong tu baro hiu pai ba da u dangi kta ya kata ka kam khai du yong tu baro bodom ti manu su ban kerchan ke VPP te dena kata ka daw ngi yo i ngi kren ya ka jing sisa bat menta mdei tang bangi kum ki khon benriu ki bayas ki ka ne wat kamariang ro ngila banong bade ka jing pen cep ke balap palat ya kamariang hatang sko dena ka ne ka daw belai ro bitar mdei tang ka jing bitar jong tau rit uria ba yo i ba i ya kata kamariang ba laduk ladam ya kata jing internet kan ka de ngan ong pi ba ka de ka kam ka ba belai ula bitar ya ka jing penjot jong ki khon benriu kan ya ka mariang te na ka liang jong i kum ka pingin penkut tang kan ne ngidon hasenda jong ka sorkar mdei bangi don hakal yang persya kamun ngin persya baja ngin lada ka sorkar ngidon kam kumba ong ima ka sorkar ka sekot mo na kini ki stakeholder ba per ban ya peliu jumut ban wat ki solution ti ngilong ki bala kloy mo ban ya tei ban yasna nam ta ka jing bit jing biang jong
kejelai barok kawe dei ban ong ba ola yok kata ka jing thei ti do yong la ya shim issue election kam don kum kata kum bala kenok kan ndai ngi nagal yang wipingi ong ba kani kalong serious we have to find the solution kum do bangin le ya ka benta ka ba shikman kana ba inlang baro te nagal yang jungi tang kata Okey, ti syab kan ai jing kena penkut janga i Dr. Mormen ikwa ben benrap kendiat. Ngakwa bangin saya gani. Te i nakaleng WPP gila ong ba ke ai bangin le menta kala long pa scientific. What's so scientific about it? Namar ke point hang ni ke dei ba kini ki AMD ong ki acid mine drainage ki ba mi na kini menta la dengin le box cutting ro dala one slab kan chlei gum nang to. Kam jusle. Andai to, tawad ada kam slay ro kamut kini ki habang ngiti siapa. Kini ki underground water. Kini ki syakta. Marga ku ke bahe bah ke don siapa kendau ngitip ai kata. Kini kin syakta mar bangila ti jelu siapa kum ke kes kesan. Ngimla suban poi haduk kan lu gila poi ke jing jelu. Ti ai ke bangi demen ken mau la dangi kwa ban wan sya kata ke bakan yo kata ke jing ki ke jing tray ke bak dan jing pentut syo ide men snutu swa ya kan ni jing sya ba uniu do yong bangi pen mi menta ude high sulfur content dan shibon bau sulfur to uniu sulfur ndau lai mix bat ke go ndau la poi seki wa upenyap yaki wa upenyap yaki do do penat ladangi kwa ladagalong ke ai ke dadangi wanra ai kata ka ayu kan ya kata ka jingtu ke ban wanra temai kalau bangin ya da ya kita kan dadangi mela ban ya da kita kan sawan biang les mentangi dang don bok bagi ki objek ki di masa les si ha ka bai ke sni la daga sniu sa ka wa umot kala sniu ko mentedu mo ki betul se Bangladesh kinwan objek sa ke Bangladesh karena long international issue kebancik kebala banja kata nomor ke kedai ke common property kam dei tong ke jong ni dah ke kedai ke international commodities kebanyak negara geri segawai geri ti ke kam ke sarkar bet kedai kita bagan jada ya kemeriang klem la ban jada kemeriang kene kan su kin sawan biang ki kes den kin sawan dia sawan biang ki kes kan Okey ta ti Justice retired BP kataki ulama hamjur hadin kajing bethai ke bashir khai jong kawai kapar diuyong be an ha thangsko takwa ong ba ki bakum kini ki ju ki jingja ki la banwan jabyang lada ka sarkar jilla bat ki bor district kimla bantuklar bat pinbet klo ya kani lakin tho ba lada ki bor bari khmi kimle omdon menu ru bala ban khang ya kani tak bakdo bakatai ke jingja kalaja hakaju kajaka balaju donru ki jingyap menchua dei ban pinsange no shisen don ya gani ke jing trekam jong ki kambe an bat bam sap kabala tip shai da way po way unong shong shinong ha Meghalaya kilanot ki dei hok ban yo kambon ban ya ke jing ngulem bat ke jing seu bailut kesan ki dei hok ban yo ya ka hok hakalinti jong ke jing shisha ka hok kabayada ya ki badang im knang ba on du shu ya ki jing im hakani rukom ikermen ba kini jingja bala shimno ya ke jing im jong palat lai phongut ki min sim briu kanyalam sha ke jing khang shisndon jong baro ki par bala pinya be an menta ko man ai kublei ya baro kino ye shim menta jong hakani ka episode i Dr. H Mormen ba wan shwa shooting iba learning star rembai bari iba damewan hi el rembai rukumju bang ai ko ble kerpang phi kinong pe ki jongi hadu ni kendo hakwai pat ke episode kuble shibon